marin ka jingonra ya ka district administration ha ka no ka than jong ka jala ka jingthumu ka bakongsan kalong ban wanra ya ka roi ka par habor kilyang na ka benta ki pat ba nang susno ban wanra ya ka jingajan ka jingatrai hapadam ki pat ba nang susno ba ka sarkar na ka benta ban kentiu ban penbha ya ka bhagamiat ka komim la ka dai hakariti rustur la ka dai hakaret karyang ka yo ka kot ka kamai gaji ka khayi ka patam bab kumju ha ka yo kam yo jam ya ki khun samla ha po ka district ha ka yo kam yo jam ha ba wan kino ki tenat perikam sarkar bafar ha po ka district lane ki islam aji hikai ba dai ban ailat ban thum shwa nangkong da ki price nong jong ka district bakin yo kalak ke kabu hapo ke district ban long kita ki contractors ki suppliers bat ki nongtrai haki department ki bakar ki badan hapo ke district prapu persen badai ban perkhat badai ban ailat bai dagi price nong ki badan hapo ke district la gadai ha East Khasi Hill la gadai ha Jankia Hills la gadai ha West Khasi Hill la gadai ha Rivoy district la gadai ha Garo Hills ba kat badang don ki price nong jom katoga district dai ban ailat nengkong ya ki price nong kumba 40% ka bha yo kam yo jam ba 40% ya ki ba nabar jom district bat ya kiwe kenhun te ka jingkentu syaka sarkar ba kadai ban perkhat ba haba thungkam thungjam ha badon ki kam ki balat hapo ke district la kadai ha ka district selection committee la kadai ha ka departmental selection committee ba kiwe ki kom thungkam ba dai ban perkhat nangkong ya ki trai snong ki trai district ba kidai ban yo ka kalat kabu hapo ke district